parlok hakaban gong soman go ayo belai hakaba sai sian pat ula penisham bing yapi pot kom jurgi pat bai we pe we te om dei tamangi hari bapiru iwe pe we ke ban sakhi pat ke ban pet ye ke video pen sa ong shisha ba kade kalong ke kapa om pat chui pat hoj kumba bar kitep ba bun ba kishan rang kasi ki jongi ki shaben hakiwe pat ki chai perrio tang na gadao ba angi kum ki priu ni tap ta ki chuna ba ki chim bakla henry ke pat kapaja kalong ba banle kum ne kumbale shan rang kasi hakane ka video le se om padon uno no shan rang hakane sla parte ban ginuru pan ong ba ublei ude ikar pang shisha ya ka chai perrio kasi ki jongi te pe hi ba phi pa ba sakhi no ya kane